Kata mut socks. Ka sentence jong nga mynta sngi dei, mynta sngi nga phong ki muja balieh. Ka mut aïu kata? Ka mut, today I'm wearing white socks. Haba ngi peit ïa kane ka video, katno ka long kaba itynnad, katno ka long kaba ishongkun, lada ngi ïohi ba ki nongwei ki phareng ki ïaleh ban nang ban kren ïa ka ktien jong ngi. Hynrei haba ngi phai pat hapoh ka jylla jong ngi, pynban ki briew jong ngi hi ki ïa isih ïa ka ktien lade bad ki ïa kwah beit ban kren ka ktien nongwei bad ki sngewpoh ban kren ka ktien lade. Naba ki don ïa kata ka jingngeit, ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba dang sahdien, ha kaba lada ki ong ba lada ki kren ka ktien lade, kaba mut ba ki dei ki briew kiba dang sahdien lane ki briew kiba khlem leit skul. Hynrei da tip lano lano ba ki briew kiba nang ba stad, ka ri kaba la kiew shaphrang kam ju pynpoh ïa ka ktien lade. Example, ka ri China, ka ri Japan, ki briew ha kito ki ri kim ju nang ban kren phareng namar ba ki dei ki ri kiba la kiew shaphrang. Bad kiei kiei baroh ki jingdonkam jong ki, la ha ka dei ha ki pule puthi, la ha ka dei ha ki kam khaïi pateng, ki la ïoh lut, ki la biang lut tang da ka ktien lade. Bad kumjuh kim ju kwah ban pynduh pyndam lane kim ju kwah ban pynpoh ïa ka ktien lade, bad ki kren beit ïa ka ktien lade hapoh ka ri jong ki. La ha ki dei ha kino kino ki liang, la ha ki dei ki kot ki sla, bad kumta ka ri jong ki ka kiew shaphrang. Kumta kane ka pyni ba ki nongwei ki kwah har har ban nang ka ktien jong ngi, bad ki nongwei ruh bunsien kim ju salia ban kren ka ktien jong ngi, bad ki kwah beit ban nang ïa ka ktien jong ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ki Khasi pat, ngi pat bunsien ngi sngewpoh, ngi sngewlehraiñ, ngi sngew sahkale, ngi sngew sahdien lada ngi kren da ka ktien lade, bad khamtam ha ki jaka sor. Kata mut socks. Ka sentence jong nga mynta sngi dei, mynta sngi nga phong ki muja balieh. Ka mut aïu kata? Ka mut, today I'm wearing white socks. I kyntien mynta sngi jong nga dei da lei lei. I mut at any cost. I sentence jong nga dei, ngam kwah ban phong juti da lei lei ruh em. Ito mut ha phareng, I don't want to wear shoes at any cost at all. Lei lei bad muja? Ngan pyrshang. Da lei lei ngan ym phong ki muja jong nga. Ka mut aïu kata? Ka mut, at any cost I will not wear my socks. Okay. Bravo. Bye. Thank you. Khublei. Khublei.